ngapda so by pi ki parlo ki bistana bat pe yakade ka video ha ka channel by Lionel ka PSG menta kala pynkhreh ban yo do Messi bat mai hadin bol Lionel Messi unom tre shu ban extend biang kontrak jang u bat ka PSG bat la penjan yala de sha klub Barcelona kum takat kum ka report ka biolumin ka sngi ka PSG menta kala pynkhreh na kam taban soi ya une urang ele kai na klub Real Madrid na kam taban penmi bujili ha ka jakka Lionel Messi kumta kane ka report ka PSG kalau by Lionel ka PSG minta kala pynkhreh na kam taban penyo ya une Messi bat mai kumban chupan kan mau ne une urang ele kai na klub Real Madrid Rodrigo uba ka PSG ka kwa ban soi na kam taban penmi bujili ha ka jakka Lionel Messi ulio tap adu artli kikol ha ka jingele kai Persha ya ka Chelsea ha ka second leg jong ka quarter final ka UEFA Champions League kumta ka klub PSG minta kala pynkhreh na kam taban soi yau ne urang kai ke klub Real Madrid Rodrigo hakador chispa million euro je parlok tang kini kikubor ngangai pila so tu ngin second du hakui pat ka video kublei shibun